U Superintendent jong ki pulit ka East Khasi Hills District, u Bah Sylvester Nongtnger, u la ïathuh ba san ngut ki briew kiba la shah kem ha kaba ïadei bad ka jingshah kawang petrol bomb u durmot jong u J N Bawri ha Dhankheti, Shillong. Ki la shah phah sha ka ïing bishar na ka bynta san sngi lynter. Kane ka jingkawang petrol bomb ka la jia ha ka por kumba 4 baje mynstep jong ka sngi U Blei, ha kaba une u durmot u la julor tang malu mala. Ki riew runar ki la shim kabu ruh ban kawang maw ïa ka ATM kaba don markhap, la dep ruh ban ujor ejahar ha Laitumkhrah Police Station, bad ka jingtohkit ka la ïaid shakhmat ban lap ïa ka jingthmu jong kane ka kam thombor. After getting information, the police from Laitumkhrah police stations swung into action and sent a team immediately. So they have done all the investigation, this and that. And in this connection, five persons were arrested and they have been produced court and also already sent to judicial custody. As per court order, is 5 days. Since the case is still under investigation, and we'll see during the course of investigation, if any other, then definitely we'll take action promptly. Ka Nativity Higher